Haki kandidat benai beradab jong sunam marjar pusan. U Dr. Ki Ejay Sengkon u bedai UMP jong Shillong parliamentary seat. Uladab yang rambak marwai akmat kayang narbat hawan jong keri India. Kum sibenta ban penpau ne ban pentip. Bakadon kajinghi neti uyong bian haga jala meklia daki high level. Bat kabas ngothamula ya ka jala jongi. Banong bagi kandidat benai beradab jong sunam marjar pusan kidon kinai lam jongi. Ki bakano batkam klem nong rim. Ia kacing syara udoyong hagum hasya Bangladesh. Handai ka ka bemot panong hang ne ki pai ba no sunong jong jalam meklia. Kila sakhilang ia kacing ti doyong bian haki benta jong ke Essential District. Wala dakam ne ban daga nyuti handroi kadon kacing ladon por kat kumbule ia kiransan sosial media. Kumta ka jing sisa kelapau padjoi syakari India baka jing pensengau Dr. Ki hakador bar jongka Lok Sabha kat kumba laitho jongu haus nam arjar posan kalong kadai sisa bat kumban sikudau kandian baka jing yap ki arpasar ngut ki nong ti duyong ha thangsko kalong kabapa bat sakhi hakajala jongi kumjoro hakar India baka jing ti duyong bian hakajala meklia kalalong sisa kat kum balaitho Dr. Ki haus nam arjar posan kalaja sisa baka panpau parsena baka sorkar jela kal kajisting shisha halor kene kamat bat panpau ia kajing yap ki arpasut ki nong ti duyong ha thangsko ka panpau ia kajing lailan bat ti duyong bian jong ki katuk ani kita ki bangitip ki high level katkum balai tho ne ong u Dr. Ki ha yang norbar thawan jong India haus nam arjar arpusan.